Kipulit yada Khubor Border Security Force BSF hak arway terikuluber kila pelong ki program free medical camp ha Dangar East Khasi Hills but ha Nolikata Southwest Khasi Hills na kebenta ki Peit ba ki Shillong ha ki Shillong Khubor India Bangladesh. Lesson ran hagini ki medical camp da Manoj Kumar Banwal DIG BSF na Shillong but Rajiv Kumar Commandant 193 Battalion BSF. Dagis pa angut kilong kemilong pa ki Samla bat ki kanarit kila shim yagani ka kabuk sir bansya eksamen bat shim dawai na kabenta ki jingpang bubunjan. Kirang ba shnong ru kila kershan bat yarap ki BSF hakini ki kamba bahana kabenta ki pat pa. Ki doktor na PHC Dangar kila snok tilang ban pet bat sumari papang bashtong. Nalor ke jing ai jing sumar ba ki dawai deshin ki BSF kila ai ru she ki shnong ye ki topum ki miet ki syuki ki tiar le akai ba ki tiar ki ba ki pendon kam halaying lasem ha ki skul la ai ngobha ye ki computer na ka benta ki jing mentoi ki khana skul na government upper primary kila ai ki jing ruai ba jing shat ba ithiang ban penja that ye ki khmat ki jabing ba donut jing ki pa kirang ba shnong bat ki pa kila penpau ke jing kemen bat jing songu ya barok ki pelawan rai kini ki jing mentoi hapdeng jongki और ये जहाँ दर्द है ना वहाँ लगाना है, ठीक है? ये लीजिए।